kan long kan nam ka burom ningkong ya ka ying ka sem but sa ka shinong ka thau bat kum juru ka dong ka than ya ka ba ka jingla jong ka wei ka khana pule jong ka berwa RMSA Secondary School ya ka bala ithu kerteng kum ka Nafi Sabet dis imli ka bari ka khon jong ba wers on ding do bat ka kong pranti Mary's imli ka badang pule ha ka class 9 kala sya pen ku burom kum ka scientist ka badang khana tam kini kalawan hadin ba ka Nafi Sabet kala isim benta ha ka jingya kentip lane ka online quiz ya ka bala tip kum ka UVK program banamar ka jingla jong ka bantip bun ki ki baide berkasayan lanjut deka benlej isim benta sya ka UVK program ya kabala penlong ha ki artayau han nesak ha umyam hari bhoi district ya kabala sedang nadu ka khat artarik bat penkut ha ka arpusan tarik ujemang arjar arpsau bat hangtei la syam bakan Nafi Sabet dis imli kala long ka khana ka bastan bat kalala ban jam syaprang ha ka kamban long kum ka scientist kabala ban syana ya rocket ban penher syasun watla kadang dei tang ha kertak badang khana bat kadang pule dang tang ha ka kelas 9 kibor ki papniat ya ka UVK program kila penku borom ya ka kum ka wei na ki nong shim benta wala ban pendap rengkat ka jing tebit ha kene ka program banamar ka jing sung sarong halor kene ka jingla jong ka Nafi Sabet dis imli kum ka khana pule ban ra ya ka borom jong ka dong ka than nagalang jong seng ki samla pule ka seng KSU kila lej ban ya kendu kerpang ha yingsa jong kene khana pule ha ka senong berwa rengkat ka jing pun kuburom dikinong ilam jong ka seng ki bakentup yaw somla James Hitler mau pniang ubrio secretary ka seng na North Cassius District Unit ha ka jingi don lang jong somla ban job maring ubrio education secretary da ka jingi sten ran lang kit khot ka seng na umyam circle bat berwa unit long sukman habang i kamtam haba kum ka seng hi haba pek bat khmi kamtam haba asut la syur ka kolong bangin kentiu ya ka pule puthi banyada da jong ka ti ka dustur bat kunjuk umi kenmau kamtam ban ketiu ya ka pule puthi ngatrai kene gede ka sinjam ka baron kam habang i kun samla na ka dong ka than jungi bat kunjuk ka jat bro khasi ji habang sang ban kiu hakanong no kalian kamdei bangin penduk mensim handrai naklan ka sang hi iket bok kyang bat ni ai ya kata ka jing kerku ba phila ban kiu kamtam haman ki kam habang ilai i kamtam nambakan ka news baminin hoi kalong ka basensien hakdak hari borok ke jipian start ke jumble habang ila banwan hakan ka jinmit ka bamta wa hai por balongkon bat kumbang i interview bat ke ka ba philayo ban khet ka uso ka jingjom hakaba philalej ban aten artayo ya ketu program hari pendek itu ka online quiz jong ka UVK program bat menin philayo ya kini khusnam hakabalong kawai na ki khusnam hakaba phila ba achieve hakachi im kujungpi ikermen ba kai ba pi balong ba pisa select kum taiwe yang scientist kompetitif apo India kedon ISRO apo Amerika kedon ka NASA bat PTB kiri baklan bor hakaperthai kidai na kita ki baklan bor haki nuklear takraw midon kam ngiru ni sorong skadai hakabang i kun samlaji kidon neta kasap lane kata ka hakio jing kai kidon kam hok eka hakaba kila ban kumno bat peni bat tin ba kiwi pat ki prasamla ki khana pule qi ya kai ki ba compare hakaba Nafi Sabet philayo bat philale ni kermen ba kamdei ba otang phi mawei ni kwa hiru ba hoi ka jipia ble ka jing ban sawan nila bonlong ki keran per reke ka ba ni bengi shon jingmut ni ron kam kita ki scientist ki bala sisa ban le ke bo batam ya la ka de jai bunro lane kari borok koi bat ni kermen ba or ai ba kan ke jingon perku borom ku jingi phi kanlong ba kan syukut no henry ni kermen scam ba ka ka ba ngiwan ban ai men sim phi kanlong phi hin tre sitom ban 3 minit mitip news tu ba hapren ki JLT jong ke jing pule jung phi bun sibun kita ki ding penkyang lane bun kita ki challenges ki bala bani kedua ka jing phi kini ki si masawan hari ni kerman scam ma pinala man minot khamha ha ka jing pule harakat ke jing kesam maling lasam bat kumju ki parasnong perthaw ke melang kasalang bat ni kerman ba pinala mane kiu rasong nakui por sakui por pat lemba kata ka jing 3 minit ba jing 3 stom jung phi
haka chim ka jing phi ka jing pule nama kum ka jai bandru hi ngin kam ye kun samla ki banang ki basta bakila an penandor pat ya kene karib ip ka jungi nama kum phi hi ngila sha penyat hakwi pan hoi kam dei bangi si jing bandru rengi stu ala yo hi ki beru ka jungi ki basong hakisuki baklan hakisuki ki bahe ni kerben bakajai bandru jungi nang i khamha nadu na po tanrai ke ka jing kum ka jai bandru jungi ni kerben scam bakane ka jing ai musim ka jungi phi kalau kan uksa bapa ya ki para samla bat ki samla pule jong kane ka jala jungi hi berok kue ta ai bau ble unai ku kordo banor katlem bat phi bniyo kemet ku khia bat kumju kan mau ha ka jing mu jung phi hab ban long ba minot ibaya sha ba phi hab ban ap ya por kam no tai ka jing mu jung phi ro wat nong kwa kerki ya kano kono ka bomla ban le ke ko bahatam ha ka jing jung phi nam ta ka burom ya king ka sam bat nam ta ka burom jo snong ka thau bat ya kariu jai beri bro koi na lem jo sai yo ka jing pintet da ki no lam ba lo ni la kha ini ba ni no ni kendu bat phi bat kum ka ing sam shi benta ban ai ban siam ni phi ban phi lo ru yi nuksa nam ta ka shnong ka thau ban nam ta kimang salang ban tar jat beri jungi na phi gane de ka jus dang ga jung phi ba ya ti jung phi ni kerman skam ba ble tai kan mangai phi ju start ka ji champam apnang la ban ki ra ta por baro ni le na san ni ai ka jung ku ku do ka ti ka man ka ti diam am ta jung phi ba na kliang ni sai habadon ki samla pule iba ban shakman jing pule la ni hakki kun ba kan ba shukula mne ba kuno ka kam ka ba dai ban kim tiyo ki samla pule pat kum ju hakwi pat kilian ni ju don bantana ko por shino por ki bobon ki samla ki ba ni na gasan ka shish na ba ki spa mon ba ni hat ban plut nam ta ka ba school ka ba pule joki ka ba kelas ka joki pule ni plut nama ni kwa maka jad bendri juni kan yang rasom maka jad bendri juni kini ikun samla ki banang ki bastan ki tebre bakari ki juni ki usha khamak bar sapram te bangi ye menen kunto yela kinoi lam gulap tha kar ki lagi nya ba ki ru ba ki banai min sim mi pi bani ye mi kerman basin kasi kashnong nane imlang salang ba jad bendri ni pi ba pun clear ma ni pi ba pilong ko ba klor ban phanai to ki bai pat ki samla ni ban de nang ban bot ne ban shin me sa ba ju pi ha ga jung long samla khna ga ju pi ne minot ha ga jung pule ban kerman skam mo ko ga ban ni pe jak to ba interview ba ki ko ha ba la yes sisa ni kerman mo ma ki ban ni pi kran na du ga sem ga ju pi ni duai ba pinangla shishu manaki wa jumpi jumpi ni kerman basim desi inyo shisha pun kada jangan not ke jumpi ada hal no kale ang bapidam umlei non ka bapi pat kum jo ya ga inga san ni pa ma ki bi inga san boro di badon kita ni na yang san ni kerman skam ba ni shakma do na bon ki samla ni bani ni ya ne ga nuksa bo bha ji ki ni sim talam ni ne tristam shishu